Hadin ka jingmi ki kenrum kenram halor ke kam sirdar hanongpo elaka sirdarship kabalapoi hadu uput bagaladon ke jingsya suspend yoba wan prangs im nongshai kum sirdar ke nongpo elaka sirdarship la kato kenepor lengba ki bor jong ke district council hadin bagaladon ke jing ujor persya yoba wan prangs im halor kirkom trikam jungu kum sirdar bat sipor arpor ki bor district council kilatung acting sirdar yoba pilar stones im nongshai Nagaliang jong dorbar kurs im nongshai pelun hawa pensyai helor kenek benta lang bawa prels im nongshai ubadiu chairman jong kurs im nongshai pelun ulong ba dorbar kurs im nongshai pelun haka jingi don lang jong kilong kenyirang ba jong kurs im nongshai ki bakentup yo ba spin royce im nongshai uba medras im nongshai uba webstars im nongshai ba hadu mentahi ka dorbar kur pelun kedang don ye kejiksanya ha uba wan prangs im nongshai ben longkum sirdar jong nongpo elaka bat ben peteng ye kedek kam kum sirdar uban sim ye peteng jong longying na kor ban peteng kum sirdar da kebong bakim don ye kejeng tip kebetikna na ke kedau ke bala penlong ye ki kato ka ne girang ba ban penlong ye ketik jung ujor siki board district council hadin ketik jingmi ka hukum halor kejingsya suspend uba wan prangs im nongshai ka dorbar kurs im nongshai pelun kala pelong ru ye kejingilang kur pelun bandang penskam ye kejenglong sirdar jong uba wan prangs im nongshai ngakum wei Kusharman ke kurs im nongshai habaya dei berketika rutari ngila long meeting hapok ngri para namar bangio city na poka district council kajing penhar khat no ya wan prangs im nongshai te kum ka kur hibar ko wei klai shampar kha halor jong ketika kam namar bahadu kini kisngi nisham wan prang dolong bru bomdon kajing bakla lane kajing ujor naki lendo lane naki nakarai lane nakashong lane kahima kampadon hadu kini kisi ki pemerintah tedei nang jing le tu jun ki kato kanengut mut kishim kabu pat kisan yang kekerteng ban penlong sardar ya u pilar sim nongshai om baka kur pelun berkawai katip ndrai dei tang nak jing le jungki na nyang beri tem nagadon nak ko jong mion dan nak te na po pengri para gidan nak ko jong pili kidai tang kita akhir mereka kur pelun hi barok kawai ka syam latip ya kana ka kam namar ka kur pelun jengi ka kantup na do silent mau tunum om jersey nong po paham sim kongri para yang beri tab yang beri lum narang arpomer ka berni kantup ya ta kur pelun rei ke jingle jungki per kilong betan kine arpo bi kadi kata bat ngi kwa hi ban pen skampat ba kum ubriu bola tre bat briu bola champang na do ki por ri ba menshwa one wan pran ka kuri kadang shene thli yu namar ba ha ke jing sing shara po ka hima po ka it apo ka ilaka ha ke jing pe jungi ki kur mut ulong briu bobit bobian kejing secara ka khadar bat ki briu ro jong ka himar ki dang shane ayo kejing ya lenti ke jong tingi kum ka kur pelun hi bro ko we indang shane teli u bat ni kersan teli u ada kalong haga no banta bangi de batnya ha ke kalenti na ka banta bat pun wan biang sachisin pat ya u ha ka kardan ka bawa ba menchua lang bagai jingle jong district council hangne long ka pau pat ba ka district council ka claim da pa city ya ka kur la banong ya ka kur pelun baro ka wei bar sa ka wei ra ka jingle jong district jong ka KHDC hang tu mut ka claim bishar bha na banta jong pilar kanongut kila sign pat kanongut ki kim syam la sign bat ha ba aka arfu tarik benai april ngila lek hearing apa khot hearing hangte apa diskonsel ngile hearing hangte kidon kato kadengut na kiba syukam ya lade bagi de ki kinyirang ba kidon lainget bagi de ki kinyirang ba ba kita gi balik ya kata kide kitu ki beri ba santu gi balik ya kata bagi kam kinyirang ba andre kim pande ki kinyirang ba kidon hane amba madras men spin kidon dot ki kinyirang ba jengi itu wat hakardan ka ba kinyi khna rakim parwan mereka la syukam la kam hangte ban penkesan ya lade harte ka hearing balang harte ka apo tarika apo
Kajing ujur joki mun ngiyo ke kuat napa desi konsil bah bagi lewat abangi ya la yo sneu bakawan kata ka isyo sneu wur wer nasional satai tingi kum kikur bet kikinyi remba bet nakalian ke kur hi bar ko wei ngilai syong perkhat tingi la lewat iki kuat napa desi konsil ngiyo ke kuat bawan napa ngiyo napa desi konsil ya tak kuat bagi sign bagi ong ba uwan perang umla bantri ya kekam apakah hima bat sakawai pat ki ai dau ga banding kong ba ong ba msiam labu yo tau kunyi apakah darbar hima kawai pat ong ba ulek bam senyau ya kikur ulek landet ya kikur andre ladangit nyin phai pat sakata pat temut haga puka darbar hima ladon lo kongor ulok jeng gadai berkunyi rembak jengi mudon ban aten ya katakan ka hima mut apa darbar hima la don jong men spin la ke kur kala thuk na duk por ba men shwa namar ka kur shwa begin peniang ye wan prang mut ka kur kum ki kireng ba la ne ki kiriu shampang katu ka nengot men na ka kur nila khot man la ki shnong nila shong kum ka we ka meeting la ne ka executive committee nila shong hata kum kiriu reng ba nila ya par kharsani ba haba kur pat kamdon kata ka sang kamdon kata ka ma mut kalenti kalong ka babai bat kalong ke basida tinggi lanjut na yawan perang namar kamdon ke na kadon ka hok ya uhi bau mshime ka ne ka khat na do ha ban long sarda kajing her pateng de kawan na do ki por ki ba menswa pi na do ki ban ang ki paik chungi le sa gidon ki paik ban ngam la syura ban yi da ka khmat la de mata ka kajing long khna ka jonga ki la don lupa na do menswa kita ki jong adon ki jong Adon sing sim jong jim kila dan lupa nanti kipor giba mensua kajing her pateng begawan be nakasim nong syai pe hapo ka hima khadar lung do mut kiwe kimla ra ban sim kiwe ki jai sim kawan be tan ka khwa ka sim nong syai